nak babram ngai ku blai pi wei padi wei ki viewers ki view bat ki bapai ki ki video ki jong nga halor ki jingkren lingkot ki ba ngam shimla kwa ban kan tho ya no ndringa kren be ya ka jing sha kum bangila yu i ha ke social media teman tanga don bat iba asmun mausor iba dai yang thina po mausin rot bat iba dai ru inong kershan jong u HSPP ndai masmun pi kershan HSPP kumba kanongot pi lala ban penyo brio haduk banda job iba mitho mo ba mitho ikuri itu Ide jad dakhar te kumba kanongot pi lala haduk ban panlangi te gibot jong pi ba gidos ki jong pi ki ba haduk banda poi syak thong ke jing job jong MLA jong pi ya kata ngamla ban ong clear ndrei kat bangila kabui kabor ngila met ban mensim ban nalor kata ro ngila kro kat bangi ya kandu ya perlu chane satai te haba kamta pidon ayu ban ya thu ha po jongi namata ketu kajing bamda ikwa ha maki ban kershan ya ki regional party partner ka ka ba PP dan ban ong hatu phi sutanat ne phim sutanat ne halor katu ka jing lek no jong kitiki MLA ba kimot ban ai jing kershan ya ka NPP hatu pila ban ya thu iskentin akatin habaya dai bat kane ka jing lek kershan jong kitu arangot syak NPP nga ong tang kawai ka puan ba kham kongsan mo kata kadai ka ba kila le kerki klem da perkhat ne klem da sngap lang ya kesur jongki para parti kumban ong no ajing sha lakum no ru kedai ban perkhat shua ban jam sha kano ka benta mo kamtam hobaya dai bat para khasi ni ko ai ban yu i kita ki chief minister ba dai ki khasi kadai ba ong pi to diak ko mo supan kan mau halor gitu ki halor kana ka sarkar ka baladap kumban supan kan mau ha ka por ba yalam mukul prasnem lo yalam yak sarkar tu dei na karu te ukonrat sangmaro sansnem baladap tu dei na karu te lalong khalaisnem te da plus samanta kalalong kan no khatlai plus san lalong khat prasnem tikamut kapau ba ikasi jongi kinemeteli kinemla baneteli dalile te halor kan nong rem ngasu kren bat pensai le mepi kum kinong kershan ka HSPP lada pi ya ka jat baru khasi ong UMLA jong pi kren ni gilidar jong pi bakin lek kawi kasur bangi ngin teli pras sang rilum bat pra regional party walar gidon kita gi kongres walar gidon ki TMC hendrai kita gilidar jong ki regional party kinam ailat ya bakin lek kat bakimon nomor maki ki job tang khniat hatu kadai nam denam kata te to haba kila yalam de ki minister ki bahe minister bahe kemut kin ai de ki kumjong ba arden kumjong ba pol ki bla de ki senior mo bla de ki senior kinong trekam jong ki NGO te ngasngo ba kabha ba maki kin don lang ha sarkar kumnu ngin yo i ya kata strength ke jong ki kabaki ki tray sishana bataka riba ka jay brio kumba kila juberta haki rensan social media te tang de gini kintian ngaso perlok yang ini pen kutno tang de gini kintian kublai si hajar ngo